Ngi dap da ka jingainguh ïa U Trai, ngi don da kata ka jaka khyndiat, kwah ban ïakren na pdeng jong phi ha ka jingïadei bad ka jingduwai. Ka jingduwai ka long kum u shabi. Haleluya. U Blei u kwah ban ai ha phi bad ha nga ïa une u shabi jong ka jingduwai. U shabi ka kren ïa ka bor bad ka jinglah ban plie bad ban khang. Ka jingduwai ka long kum u shabi kaba lah ban plie ka jingkhang jong ka bneng. U Isaïah u ong, haba men da kad ïa ka bneng bad men wan hiar, ba ki lum kin um noh kum ka bthing ha khmat jong me. Ka jingduwai ka long kum u shabi uba lah ban khang ïa ka jingtrei jong ka jingdum ha kano kano ka shnong, kano kano ka jaka. Ngi khang noh ïa ka jingtrei jong ka jingdum, ka jingtrei ki mynsiem bymman ha kane ka jaka baroh ha ka kyrteng jong U Jisu Khrist uba na Nasareth. Ka jingduwai ka long kum u shabi. Haleluya. Ha kaba ngi lah ban plie ka byndi jong kiba la khum. Trai Jisu u ong, U Mynsiem U Trai u ha nga, la pynshlei ïa nga ban plie noh ïa ka byndi jong kiba la khum. Long ba la kyrkhu ïa ka kyrteng U Trai. Ka jingduwai ka long kum u shabi ba ngi lah ban leit sha ki shnong, ki jaka kiba dang khang, ban ïalap ïa ka gospel bad shim ïa u shabi jong ka iktiar ban plie noh ïa ki shnong, ki district, ki thaiñ, ki jaka kiba dang khang. Haleluya. Trai Jisu Khrist u ong, nga don ïa u shabi, haleluya, jong u David. Haba nga plie, ym don ba lah ban khang. Haba nga khang, ym don ba lah ban plie. Ka kitab Isaïah lynnong ba 22, ka dkhot ba 22, ka don ka jingkhot ka jong U Blei, uwei u shakri jong U Blei, ha kaba la weng noh ïa uwei na ka kam ka jong U Trai ha ka ïing jong U Blei, la thung pat da uwei pat ha ka ïing jong U Trai, ba u ong, ngan buh ïa kata ka, ngan ai ïa u shabi jong u David. Haleluya. Ngan ai ïa u shabi jong u David. U Blei u kwah ban ai ïa u shabi jong ka bor ka iktiar ha ka jingim jong phi. U shabi jong ka jingduwai. Shim mynta kumne ïa une u shabi jong ka jingduwai, ba phi lah ban plie ban khang. Haleluya. Haleluya. Khang ïa ka jingtrei jong ka jingdum. Plie ïa kiei kiei kiba thymmai na U Blei. U Trai u don bad phi.